Kubor ka Batesi TV. Lawan ra Shipai da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Uway usamla nagasnong kenton umon. Kabadan halat nongkrem usamla Johannes lamari la keno bagi Nongmihkhmat ki Khohreh ban Kren ye ke Jingpynthut ki pait ba haki Shipai Tang Namar balajan ke Elekshon kenang ban peni syaki pait ba ye ke Jingpynthut jongki. Uni usamla ulaong ba ke Jingpynthut ki pait ba haki Shipai kalajia haman leki jaka kum hamau sebut halat kor bat haki wei ki wei pat ki jaka. Tang halat kor ulaong bakala jar ki pau sin bat le ujor bon sin syaka sorkar henrei ka jing ujor syaka sorkar jela ka syukut tang ha ka jing ya Kren jongki bat ki he Shipai shuya ai khublai kti bat shuya di sha bat hadin kadang ya jia ka jo shikajo ulaong syushu baka daw ka dei namar baka sorkar kam shimte kendon ye ki Shipai henrei ka syukut tang ha ka jing ya Kren yesuk bat ka jing ya kular tang da ka ktin Namar ka jingbam shimkhia jong ka sorkar jilla. Uneu samla uliya tho ba house nem 8,000 khat pra ula ujor syaka menteri dari jong ka sorkar India ka Nirmala Sitharaman bat tang hadin katto ka nepor ka tenat ya dari kala jubab syau ba ki Shipai kin ampendik syu ye ki pat ba ki bayat bayang bat hakatai ka por ulaong baki he Shipai jong ka Assam Rifles ka badan halat kor kila khot ye Kren yu bat ki kerpat balada don AA ka jing bakla jong ka sorkar dei syu ban ujor sya Delhi henrei ban ye Kren ye penbeng Uneu samla ula penpau ya ka jing sngau benyau namar bawat ka sorkar India hadel hiru kadang sngap ya ka surba ut ki pait ba bat kada jubab ru ya ka jing ujor ba ula pha henrei ka sorkar jelapat kam shimla ai jubab tang shikenten ru wat la ki ladon bon teli ki jing ujor bat ki jing tho ki ba ula tho shiwa ba un tho sha Delhi Hakini kisingi ki bala dep ngilai iba ke Jingpynthut juga ni Shipai Hakini ki benai ke bala dep kalaja abun bun sien kawai ke bangi ui kadai hapo mau sebut da ke Jingpynthut jung kitu ki Shipai GTC yakin dong lek nang bat ru ya ki barung bumi sya ketu kesnong ke ba ki pat ba ki deban lek bat ba ki don kam ban sa ban syong shushu hakini ka thain like kor ke jungi ngi i ba kini ki Shipai Assam Rifle ru ki pendik ki pat ba na ka por chu ka por Kadi kecing pendik juga di Shipai, ya kini kipat ba, kam day syuk kesin ke Baningkong, kesin ke Baar, kesin ke Besan, kesin ke Bishpau, hendrai kene kaya long nak kapor, syakapor, klem don, menu balak ban pendek ya kini kecing Jingpynthut jong kini Shipai. Bun sin ngelai i ba nakaliang jong ki Nongmihkhmat, jong ki seng lene ki parti berper. Tang sudan kini ki jingja, ke Jingpynthut kini ki Shipai ki pajba kila mi kila lek banyak Kren bat syukut no tang hejing ya Kren henrei ke ke ba ithamula bat sengusi ke long ba nda lakut kini ki jing ya Kren la ya bej bakin ya doni kata ke jing ya suthu jumbut le ni ka understanding henrei hadin kat tu kan ni benai le ni ka la bendai hatian kat tu kan ni snem kum kini ki jing ja ki ja byang ngan syu thu i pi hang ni ba ke jingja ka wei ke balaja house nem arajar khat phra ha ka wei ke jingja ke baja house nem arajar khat phra kini ki Shipai kata ke banga Kren hni ke dei ke bangla syam daka met la jong bat ke ba ngala syam himar khmat kini ki Shipai Assam Rifle ke badon hni hapo like kor te kadon ke tu kelenti PWD nang tu ke ba penyesok e ke snong kenton umon bat ke ban poi syapo ke snong umyo pemlangkarai. Ti habjat lengbai kini ka Assam Rifles camp hakaba kadon duk ketu ke school Assam Rifles Public School. Ti habang ilai yayat ni kini gelenti hakatu ke wegamit. Ti kini Shipai ke badan hang tu hagiet hakatu ke por kia pendik kia keli jingkeli kia Kren de ketu ke ketin ke jungki ke bangam suthu. Ti P1 A P1 le yu shene ke ka daw P1 ki keli ki perthau haduk kata Te halor kita ke jingja, hakatu ke por kini ke Shipai, di ki suloi ke jungki, nang ta ki pendik, ki keli di ki jingkeli ki ba,
ngimtip syu namar ba kila yebun ki dan kumbasau sangut hatu kopor. Te ke jingpynthut ke jongki kamdei tang yanga kamdei tang iki katto kat ningut kinong song handai na kopor ka ya bi kumtu. Temla musu thu syu balei bakini Shipai kile kumtu. Namar ba ku bangitip baro ba kasurok PWD kadai kasurok ke ba kila ban pendon kam ki beriau ban yai ban yeng bat ban poi sikisnong ki ba ki thumu ban lek handai de jingdon jugini ki Shipai na kapor ki pendik om tangi ki nong yai nong yeng handai wat iki kali ki badai ban rung bat ki badai ban mi na katu kasurok te ha ka bayi dei bat kene kumbang alai thu pi ba kadon kene ki jingja katu kapor ba daga jingle jugini ki Shipai kumne kalapin dom bat kalapun khluj namar ba ke jing kren ke jungki kam yahap namar ba ke longbek kumbaki kren ya kibriu ki ba omdei syu kibriu ti halor kata ke jingja ha katu kemiet kani kala jau snem arjar khat pra ha katu kemiet ha katu ke jingja ngala ya fu ni kini ki Nongmihkhmat jong kanong krem constituency ba kini Shipai ki pendik ti ha kata ke jingja kren ki ong ba to sapha de jing tho ngin saya pek bani le kumno ti ha katu hi kasngi ha katu kemiet namar bakal amiet kum la shai le sisngi how to ubnai bahnyo unai tung arpusan terik arajar khat pra ngala tho kawai ke sithi sha u chief minister Konrad Sangma nang ta ngala airu ki kopi sha u home minister nang ta la airu gini ke sithi sha chairman Meghalaya State Planning Board shiki wei ki nong yalam jong ke sarkar Meghalaya hatu kopor bat ka badang dei ru hadu menta bakin simkhia halor gani ke jing pendik jong di Shipai handai ke ik basusi pat wat lada hadin bala dep ban ai gini ke sithi shakini ki he sarkar jong ke sarkar Meghalaya ki bakun thop kumbang alajer kateng mentan bana ke leng ke jong ki ngi klim yi kata ke jing kit khli le ne ke jing simkhia le ne ke jing budin ke jong ki halor ke tu ke jing ja kalong ke ik basusi namar ba haba ki jakum kini ki jingja ngi pentip mardor syaki bor sarkar bakin le ei henry mentala laisnem la jandon nadu snem arajar khat pra khat khandai arphuwei menta laisnem ru ngi klim yi ba kin simkhia ei ke sarkar Meghalaya ban penbek ya kini ki jing jungki pajba kalong ke ik basmusi henry wat lada bagani ke sarkar Meghalaya MDA ru kamle ei ke ik bangalale na kaliang ke junga ngala tho ke sithi sha ke defense minister ke tu por ke baldai ke si Nirmala Sitharaman jong ke sarkar India ngala pha ru ik sithi banga complain lede banga ai ke jumudoi persya ke Shipai ke balek don bor ban pendik iki nong lek nong wan ha ki lenti singking ki ba ki de ban yaj ngala pha ik sithi sha ke defense minister jong keri India haka arfusan terik shisngi hadien ba kaja ketu kejingja hapo kelenti PWD ban poisha kenton umon napo pom nakrai napo ke office jong ke defense minister jong keri India kala simkhia ya gani ka complain ke jonga ke bangala ai setei but omtang bakala simkhia henry kala pha ru ke jing tho sanga ba kila penlong ya kata ke jing to kit ha ka bayadei bat ka jing shem ke jonga hatu kopor te nga syukwa ban ye thu ipi hangni ba nakaliang jong ke defense minister jong keri India kala pha ke ni ke jing tho ke jong ki sanga ha ke ni ka point ke balai ke baki pen i ki tho ba the areas outside the garrison are out of bound for all ranks. Besides, all ranks have been sensitized with regards to appropriate conduct while dealing with civilians. Hang ni i bak sarkar India kala simkhia bat kala thoru sanga ba hakabay day ba kijing day jong ki Shipai bat kipat ba kala don kita kijing betha na kaliang kijong ki ba ki Shipai ki day ban nang ban yaday
kumno ki dei ban le haba ki yakendu iki pat ba om dei bikin shule da kabor nadu usnem arajar khat khandai ki lapha ka ta jing tho sanga ba kila shimkhia halor kani handai ki ka banga kwa ban kli pade ka long ba hadin bangalayo ya kani ki jing tho na ka sarkar India ha ka tu ko por ka ba long ka defense minister ka Nirmala Sitharaman bakal ong ba ha ka bayadei bat ka kam ka bayadei bat ki pat ba bat ki Shipai ba kila hikai ki Shipai ba kinom dei ban le da ka bor ki pat ba handai ka basusi pada ka long ba haun usnam arajar arpuwei ngi i biang kum kini ki jingja kila ja biang ha kini ki jaka ki ba ki syong kini ki Shipai bat ru ka jing pendik ki pat ba i kumba kala nang jur ke ai pada ka bapelong gini ki Shipai bikin le bat bakin le don bor haduk kan ni kat ni le se na kaliang kejungi ngi syukunno be ba ki Shipai ki le don bor ki Shipai ki le meng ki Shipai kim su thu ye ke jing e jung ki pat ba handai ke ai ka banga kwa bun bu jing kli ni ka long ba hatu na kaliang jo sarkar Meghalaya kala judon ne em ye kita ki jing ya te soskular lani ya kita ki undertakings ki bangi laban ong ka ketien nong wei ha ka ketien pareng ba lada ja kum kinu ki jingja ki ba pendik bat penthut ki pat ba hatu kini ki Shipai ki balik don bor bat ki ba le bor ki pat ba ki barung bami hapo ki le ki bayat lembah ki surok hatu ka sarkar Meghalaya kala ne em ban shimkhia bat ban yat kat kum ko kendon namar ba lada kim don kum kini ki jaj undertakings lani kum kita ki jaj kum kita ki rule lani ki regulations ka baka sarkar Meghalaya kan shim bat bakan betha iki Shipai kemut ba kum kini ki jingja ban pendik ya ki pat ba kan nangja na kapor sya kapor ngalai i ba kum bakalong mentah borok ba ke district administration kila ya khot iki jing yalang ki meeting bat kini ki he Shipai na kapor sya kapor ba kini ki Shipai ki deiban buram bat ki deiban omle he ya ki pat ba Henry kani yo le se ka shulong no tangkum kata ka jing daki khot makna kum kini ki meeting lu le se kandon be tang kata ka understanding lane kata ka jing ya khublei kti no lane kata ka jing ya kudop ka jing di sya ka syukut no tang to Henry ke ka banga kwa manong ne ba ladang ngem don ni kita ki undertakings lane ki kita ki rules and regulations ki bante ki Shipai ba kim dei ban le ki nu ki kam ki ba persya ya ki pat ba jong ki jela kamut ba kani ki jingja na kapor sya kapor kan yaija badru na kapor sya kapor kin mi kini ki jing bom yesu thu jingmut teng ilei sngo sin ei ban yathu ne ba teng lilei ka jing le he ju gi Shipai ka long shaba palat ha ka bai ki khlum khna ki bayat lenti ki kin thei khna ki nongya kali ki driver kali ki pendek ta ka ba ki pan ki kot kisla da da kim don ki kot kisla ki la le no ki we pada ki kam ki ba om sngo kanat dang meni kini ki singi ngasngo ba ki don kini ki khna ki ba sha syo hapok ki Shipai bat haduk ba la file de ke FIR persya ki tu ki Shipai Henry katno kata ke jing shimkhia kan long namar ba kum ba kalong ka syukut tang ke jing IFIR ka jing kan kut no tang ke jing khot ban pelong ki meeting kan kut no tang ke jing khot ban pelong ki ki ba ban ya Kren Henry kan ompoi seno namar ba belai ba kum kini ki jing yaija kin nang yaija na kapor se kapor lada ka sarkar Meghalaya kam kendit benriu bat kam shim ni ke senjam ka ba ting ban le kini ki Shipai bahkan mau ke tu kapor ba kini ki Shipai ki le don bor lani ki keli kita kijing keli ha kita kijing ja ko bajaya nga ke ka bangale nga tho spot Delhi bat ku mangala ong mene ba ka sarkar India leng ba ka defense ministry kala shimkhia bat kala pha igini kijing tho ba kum kini kijing ja ki nom ja shu Henry ka basngusi ba arhajar khat khandai ki ayenga yagani ka assurance lani kita kijing pentikna ba kinom le shu iki pajba banam pendik shu iki Henry ke ka baja kalong ba haden arsnem lai sinem kaja kaju te ke ka banga kwa ban ong ipi hang ne ba ha ka to ko por bagi khot inga setai kidon ki parlok ka jonga laingut ke be lang ha bau khot udg banya Kren sephang ka to ka complain ka banga pha che Delhi
Kei ke baki ong ki ong iba la da pidon problem kanu ka baye dei ki Shipai sungu bahawat nom tho shu shupo Delhi. Tingo ong yiki haba bat la da ngam tho shupo Delhi haba ngi Kren ni state government bakan le ai bat bakan shim khia halor kini ka kamru kam shim khia bat kam le ai te omban se wan tho shupo Delhi bat ngi I ba de kini ke jing tho ke jonga shupo Delhi ngai I ka sei so shibun namar ba kila shim khia ha to ko por bat nga sngu thamula ba manga ngam de ai nga ngam long ai nga long tang ru pa ba nga tho shi Delhi ki snap Henry ke ko ba nga I long thamula nga I sngu long comedy khndiat mo sngu shutia khndiat ba haba kiriu pa ba ki tho shupo Delhi ka kloi bakan ai ke jubab Henry habangi tho igi sithi gi jungi ban pen pau ki jing e ke bangi lap ya ke sarkar Meghalaya kamle ai nga shubu kani ke jing kli ba lada ngimdon kita ki Nongmihkhmat ba kita ki nong yalam ki bala ban pej bat ban yarap iki pa ba ba ki syam gi jing e kham tam le ha ka bai dei ba ki Shipai kamut bangim don kam shu bangin don kini ki Nongmihkhmat namar bangi I ki Nongmihkhmat ki jungi ha ka jaka bakin snai ki an ki biang bikin thau ki an ki biang apo ke assembly namar ba kini ki jingja ko mangala ong pi kam de ki jingja ko baja tang ha kini ki ar lai snem san sin chi posin de ki lanang ja na ko por shi ke por but kumangi I ba kini nong krem constituency ki jungi kini ki Jingpynthut jungi ki Shipai kala ja ngai ling la don la sausin lai sin sausin ngalai sngo kini ki jingja one way MLA Kren uang ba nginya Kren bagi Shipai ki nomle he shu iki pai ba Henry ndala rem utu way once away ju ki jingja ti kini ka po mau shubut lu ngi I ba kini ki jingja ka ja shi sin one way MLA one way MDC kala MLA kala MDC ja shi ja namar ba kum kini ki jingja ku mangala ong ipi kan ja shi ja namar ba kamdon kita ki rules leni ki regulation leni kita ki jingte ki bante gini ki Shipai balada ki le kenu ko bamdei kamut ba an penshitom ye ki katkum ka badan kam ngelai I ba gini ki sngi ki bamenta ba ki Shipai ki la shakhot namar ba ki le he ki ba ki basyong itu ki jaka Henry hatu kan kutno tangini ke jingkhot meeting ka basisin arsin ngam tharai namar ba balai ba kat bangim padon kita ki an ki kanun kita ki rules and regulations ki undertakings ki balong scam hadu kata-kata bante la kami ki jingle jung ki Shipai komot ba jung kini kinja na kapor kumta ki Nongmihkhmat ki jungi kala dei ban long omdei tang ki Nongmihkhmat ki ba shimkhia tang andala dan la jan kapor election tang andala dan election sa shimkhia ye ki jing e ki pa kumangal ong ipi kini ki jing e ngala tho I gini ki sithi keleng ki he sarkar ki he jungka sarkar Meghalaya ki klem le ai namar ba hatu ko por dak shudep election mentah lajan biang kini ki election arfulai lajan biang kini ki by election takada ki saya sedang menyiki percaya tang sukhi Shipai kobot kim bansi ki lek ban le ai Henry ngala tho igni ki sithi arajar khat phra klem le ai hadu mentah hadu benda ja biang kini ki jingja ti smusi bangin yo ki nong yalam ki ba om su thu ya ka jing e jung ki pai ba te ko wei ko bang kwa ban ong ne ba lada ni kwa ban penduk no igini ke jing le he jung ki Shipai ke ni ke jing bam su thu ke jong ki ke jing e ki pai ba la dei ba kumnor ngela dei ban pej no de ki wei pa de ki lat ke linti sngo ban ai khublei shibun ya ka defense minister ke to ko por ke blashim khia ye ke ni ka jingpha ke jongai ke ni ki sithi bat ngasu tenat ru igit ki parlok ki jonga laingot ki balai lelang bani kundu UDG ki ba la ya don lang bani Kren bat hatu ko por ba ula ai ru yingi ku mangalai thu ipi ba dadang idon kenu ki jing e bangim dei shu bangin ya tho sport Delhi ki jing e ki bangi syam Henry bani Kren ki Henry lada kum kita ki jing e ki nang ja se ke nakapor ngana kaliang kejonga nga syukwa ban pedep ba gen yai tho be chiaki bor badai ban pe namar ba kum bakalong menta ba ki briu ki badai ki thai ki jungi kim shim khya ki issue ki jungi ni hab ban yat be chalor khnang bakan biang ka kam bakan yat ka kam shakmat